Shubor nag-shlem jong Nong Hima. Ki Nong Kyrshan ke NPP ki bakan top ye ki long kami bat ki samla kan thei bat shanrang ilas dang da ka Ïashad kat badang tem ka jing roa heran san kat ban pat dang ka jing elang ka bakhat do ka ban kut menta ka sngi ki pat ba kin sayo ban rai ban jiet yo nomi khamat chaging dor bar thau an ka jilla na soyong constituency ka ban long ha ka shipho trek mentau banai bat ka sngi ban yowi ki vote kan long ha ka khatlai trek menta hi banai layu i ba ka jing elang pat ba ka UDP bat NPP ka long mar Shilliang ka Surok ha soyong menta ka sngi ka phra trek ujamang arajar arpulai Anh đi cùng đời nhá làm soi cái bên cạnh học tốt lên chính là vì khá đa dạng ai cũng lại soi đồng văn lan gì các mình ta có cái gì anh đi cùng đời nhá làm soi cái bên cạnh học tốt lên chính là Kyrshan baroha iba samin mangen para waktu para jon yakin meladi tepok para donut timbang yang menjaga iba samin mangen aku lai sok dong konstitusi akan